Banang penskam shushu ia ke jing teli hapadeng ki nong shang shanong jong ki sau teli ki shanong ki bahap hapok ka dorbar kti pelun ka dorbar shanong kti pelun rangkat pat ke kti pelun sports and cultural youth club hanin gasngi kata haka khat khandai tarik ubnai rempang arhajar arpuar kala penkut no ia ke jing lekai kenjat bol ia ka bala penlong na ka benta ki sau teli ki shanong ki bahap hapok ke dorbar pelun ki ba kentup ia ka kti lau sach sniang ka kti maukim ka kti pedeng bat ka kti nong Siliang ki balong hapok ke jingalam jong ubat Deus Jerwa kumu Cerman jong ka dorbar kti pelun. Laidon langru ki rangba shenong jong kita ki sauteli ki shenong rengkat ki riu pokmat kathany banwan sakhi hakane ki jingile kai kenjat bol jong ki khun samla. Shushu banang pensngo tenat ye ki pajba nong shong shenong lawan ru ban sakhi ye kene ki jingile kai kenjat bol ki samla dau miki lengdo ya uba barok la ju sngo tenat ban khot da uba jelau ubade wei na gi khot jong ka kenhun ki jelau doktir nang ta uba garlan dingsun ubade wei na gi samla rang ba wala mi bhasha khmat ban kentiu ya ki imlang salang kum kongsan kum kadak jong jeng pen hap perdano ya kene ka interdang jong pi tidak ba ngi pen hap kene kelama bat ngi pen bena ba kene ka interdang jong pi menta kasngi kalong ka job bat kum ki samla kan long ka nuksa ba ba na ka benta ka dong ba ka than ke jongi bless bun haba phaipat se ka jingile kai ki artli ki kenhun ki balai khun na ka final ki kentup ya ka kti maukhim persya ya ka kti nong Siliang ha ka ba ka kti maukhim kala rai ka nam ladu badra ru ya ka song pisa kum ka khusnam jong ka jingra ya ka nam ladu Ucerman jong ka dorbar kti pelun uba Deus Jerwa ulai thu baya kene ka jinga kendu jong ki sautli ki shenong ki bahap apok ka dorbar kti pelun laju penlong man la kasnyam ka balong kumshi benta banwan ra ya ka jing teli hapadeng ki nong shong shenong bat kum ju ru ya ki nong yalam shenong Đâu khi thấy mà khi ba bawe bagi barang ramah yakin nga isi yakin nga da ijri watang iwe rumang iman yaki nga kwa iba tipsi nga kwa iba bajnam iba shisor kumapi wadhaka kukapa kampela pisawap lalalineyon lalalikote jong ihon habani yo marana nong kendong nanong kendong nanong kendong nanong kendong nanong kendong awe asngai maria jia pei ông ba breu bot jong kasngai jia pei nasakta mare apply no dawe ha ata apor budang jong kelas pat undis kurang asnyau trai pas jiati gadi de hati najwa cemrat jong cim cuti ya jaya yang akne pun kelewa chati aki prowa bichni lele alla asni kita kisim hasin ben iklan lagi ngaru kumaki bangan ngakwa kai sotuna hipat yana kata bidan kita haru mentaya pempat sedia ya pinada ishisha aleno
ke kum ki samla ki ba persyang ban mi nai bentai barit saka bentak bahe sasisin ngai kublai ke bok kerbang ya i Jerman pio samlau badang kena ndrei batrei kumjuru iki di sau tuli kidong kiri urang ba ki badan ka mensim ban kentiu ke kesnong tengah ngoba nas ngoba kani kerdan ba pi aim tasi chief guest so kala he plat nomor balai ba kani kesnong peti ngas ngoba langsung kum prasnong trasnong lajong ngawan rungang ne ngai thu ikilong kemi ikilong kapa ngai thu ikini kiri urang ba bat bebun nang ne ki thu trayenga bat ngam sngo su bang adai utau nong wei so trasnong ba hakajumut jong ubreu kadon kata kajing pos new kolong ba nganwan ni lekai hapo madan bat kathong jonga kolong ba nganyo thep gol bat katim ka bagan yeng kolong ka job bat hapreng jong gine kejingyai lenti ke jongi kum ki samla ki rangba lane kino ki benta ngilong ki nongelam ki ban pininduksa na ka benta ka we kalawe jong ki we bat ngaso komen hangne ba kisau tuli kisnong ki peni ya ka jinge trilang ki peni ya ka nuksa ka bapha ba ki we kisnong kin bud ya ka ta ka nuksa ka bapha ka ba ka umti pelun ka peni lang hangi baro kum kinong song snong kum kiri urang ba kene ke jingi le kai sports ladang inang ban pendan kamhok ya ka kalong kumong mene ka ban kamai pisa ne kalong ka dawai le ne dong ka medicine namata kijingkot kijingkia hari imlang kasalang bat ladang imnang ban pendan kamhok ya ka kenau ba kidan arjat jingi le kai bol mentangi le kai bol ne bat kidon ru ki bamnang ban pendan kam ki pendan kam dak wai pat ka jingi le kai bol ka bai le kai damit ka tu ka dei ka basniu pa